ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashaphi ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka Federation of Khasi, Jaintia and Garo People, West Khasi Hills District. Haga arfu pratarik nailur arjar arpulai kala late banyakendo yau Deputy Commissioner Jonga West Khasi Hills District, Uba Garrett LSN Dykes, daga bakarpa dia uban penkenriak no ya katarik pengcoach nong gabalabu banlong haga shitarik urisau arhajar arpulai kabahap haga sengi ublay. Katkum gajing beta balami la pentip bakan don gajing penko ia kawa nonba bat ia kayau nongstoin haga shitarik unailur arhajar arpulai kum shibenta gajing don benta haga swachata hi seva naga benta gajing penkrek ban kan mau buram ia ka sengika u Mahatma Gandhi kaban long haga artarik urisau arhajar arpulai. Haga jingye keren bat kilat patai kubor ki nong yalam jongga FKGGP kilayatu bau Deputy Commissioner ula keren syai. Ba umla ban penken riak satya ya ka sengi namarba ka day ka jing beta bat ka hukum ka bawan na ka sorkar pedeng. Ka jing iya tu ka order ba. Lingba Deputy Commissioner ka sihil ba ka sengi ka jong play ba kami ka tu ka order ban hab ban presal wak barok di menteri sorkar. Nagaliang kajong ni penpau kajing persyak ke bajur bat ni layok ru ya kawan submit ya ka jing thok ba kerpat UDC ba udai banlek hakwai terkasmi udai UDC pada ukuran da wa syai ba onga su pendap ka program katum ke order tapak nang tei na sentral temla le AA namar ba mai dang tei si ba trei kam setar yang ba melak ban penkoa tei suang ba isu hak ketum ke order dari unam penpor pada kinong tray. Laki mon ne kata kita tuhi. Dan dari nak yang jongi kum ka FKGP ni penpau kajing persyak ban ni penrem ya kena kajing lek jong sarkar kadai sibental se kajing sedang ban yu roj ya ka hok jong ki Kristen hapok jong ka distrik bat hapok jong ka jela. Memang new i lada ngin penmi order ka sengi baki rakhe maki ya ka sengi kerpang nak benta ban puja atau kisah kumno. Namar ba mengikum ki Kristen ki fer kum ka culture khasi balasai ka singi ka badai shitarik kadai ka singi ka bakerpang na ka banta ki jinya sang idon ki ba penkrek hala ki jong ki balang te kumta wat ki nong tri sarkar ru nasel ba ki bun ba ki Kristen den re kan ne kalong ka harassment ban penbor ba kumno ban penlong ya ta ka program haga singi ke jong play te nagaliang jongi ka sangi ni kerpat e ginong trei sarkar ba kimdei ban lej ban sim benta aga jing pen khoj ya ka wa non ba ya ka yau nong ston bat kham tam ki paj ba nong song nong jong ka West Khasi Hill bangin pen pau ba ka jing teli bangin persyak jor ya ka ne ka jing lek jong ka sarkar pedang lengba ka jing tha au Deputy Commissioner ba kumno ban penlong ya ka ne ka program ban pen khoj Haswa banwan kita kasih kajong Mahatma Gandhi menswa ladangi pai haga kapor kajong ju isi ya kiken hunyam per mereka nega sarkar kajong Modi menta sarkar BJP bat kanega sarkar MDA ka ba senrop lang kalong ka ba nalor ka ya kublai bat napok pada kadung da katari bakumno ban penjak klub ya kariti ka dustur bat ya ka jinglong jingim jong kipaj rumit Kristen hakelang kabri uhnyo trap bat hakajalah ibrok kawai.